Menta kas ngisa jain ka Henry tarik kala lengkot ka Maurus Yar Youth and Cultural Club. Kalapan kudno e kajing rakhe kajing dap sanpos nem nadu balaseng yaka. Ya katega jing rakhe la penlong ha kamadan joka snong ha ka bala peniai da kinong kit kam joka club arangkat ka jing don lang. Jong kinong kit kam ki banadu kisnem ki balaseng yaka. Ki pai ba nong snong ki balawan ki snong ki bamarjan. Ha katega sngi uma Vincent H Pala MP ula chakhot ku mukongsan baru arji momen MLA Karambrai Jerngam ku musembut kongsan. Haba penkud e katega jing rakhe na kayang ukongsan ulah peliru ya monorem juga jing pensa jingkan mau ya ke jing dap san posnem jongka klub bat pelajaru ya ke souvenir jongka nalor kata la pelajaru ya ke dokumentari jongka jing terekam ke klub da usembut kongsan URG momen Kemudian ke jing tapi along ubadon bok ban pensa history jongka ni ka shlom jongka ni ka klub banyo i ban kenmau ya kito ki samla kito ki nom song ki baseng ya kani ka club mantangi im ha kani jing im ka ba in bon ki challenges jongi ha ka juk ka ba manta ko boong kadang i ha po ke district la jong the east Gentle Hills west Gentle Hills but ha po discuss hills but ka ting kacing jeli jong drugs, kacing jeli jong ki samla ki bakwa ban yo pisai, kacing jeli jong ki samla ki bahyang surop, kacing jeli jong ki samla kan iman mit bayang hapon ki bantah ki bar ki klop, kala jor ba bantah kini kuju, mut ka challenge kala jor ba, andre lagi don ki samla, kumbagi long hang ni, ki ban yarap para samla, ki ban ya shan para samla, kadon ki jikarmen ya kejing im jong kisang lah. Nasyo ba ngidipan kemauro ya gitu baro kibadon kejing yo ijngai na do manswa. Ban penyak ya kasinong kasau tanggerang ba tanggilong kemi teng ngidon kam ya kejing yarap jong kisang lah. Kejing yo ijngai na do manswa ban seng ya seng jong kisang lah. Ban pek ladon ban do tiak ban do dem namata kejing ba. Ban penyak ya ki sports ki culture ban penyait ya ka imlang ka salang ban penbit penbahai ka riti ko dostur bengela ban le lang ba ki samla te hukum kene kesengi de ban kemau burom gitu gi samla nado pensua ki ba tresitom ban penlong ban pen man ya kene kesenong kum golong lamba ka jing tresitom ju ki kemau ki bang yo ban ya don hane yo ban ki kene kesengi kade ke jing tresitom jong gitu gi samla ba mensua kade ka moment dan kapor kami kemau kemau buram ya kita gisamla kita trainer do mensua haga jo kapor kade bandon ke reflex ke cing siau hangi gisamla ka bangile kumba ki wai kile mensua ingi ka bangile namanta kalawai itanat ke moto jongki ka bangila banle namta kalawai te menta ka kamram kapi hanga gisamla ka bangile namta kalawai kacing banongkong bangila banlem tabe lada ngihi iwei pewe ngilong ki bati bru tu play ngilong kum ki samla bapek batresitom baperkat benia ki samla sisha nado menta kalawai jong ngiro kan long ka basisha kata ka badon kambau